Haba ñiah kali ngide ban kenma badon ki baap yangi hayek. Ya kani ikong RM Kurbah ibadai EDC jongka East Khasi Hills iloong haga jing rakhi penkut jongka tenat transport di ubanai jongka jing shngan haka yat bat kanya kali hasurok lani ga jing rakhi ka National Road Safety Month hajar apusau. Habakran kum ikong sani ikong Kurbah ilok hot yakinong ñiah kali bakidei ban pikir bha habanya bat ban pyrkhat lemru ya kiwei pat kibanya ne kibayat hasurok na marngi im tang shisin. Shushu ila kerpat ru ya kipat ba bakin omlap met ban ring video ban post haki social media habaja ka accident kali hindai kiri ban phone ya ka 108 lane kit ya ki sha hospital khandang ba ki ba mensau kin lat na ka jingyap. Ilo ongru bangim days ban salya banyarap habaja ka accident na markin sha khot hajer haka kot hindai kin nong pen ban kinong samaria babha. Haka niga jingra khela don langru USP traffic UK Prasad DTO ki driver tourist but local habang imi na yang imi da kajing kemen hendrai khubor ba wan hadien bade kalong ba la accident no la ne la khlat no kala ban long tang ya kinong nya kali la ne kitu kinong nya kali ki ba ya tengkhu kali para mapi la ne ki passenger hendrai ru kalong ru ya kinong ya lenti. Be careful, be cautious. Please be cautious with our lives. Please be cautious with others' life too. And also, remember that there's always somebody waiting for you at home. You know, it's very sad for some parents or for some of those people who have had experiences of accident. No one is prepared for accidents. So we have to take life very cautiously. As also mentioned, that lifestyle needs to be looked into. We do have lifestyle issues right now, be it health, be it the way we take our life forward on a day-to-day basis. Ngidon kam ban pet bania yala dia kerkom im kerkom ya kejongi kata ne am ya kiwei lada ka kata kiwei kumnongin pin kala kumnongin pin bet yala dia kata mdan badan control ya yangi mangihi ngihap ban sngoto ya kata kani kadi kajing bakli jonga jongpi kaba ngiha ban sim haladi daladi mdan bala ban control yang ni nakta ka daw kani ka ba ni pelong kum kini program ni sim kani kalat ban pen smo thok pai ba kajing em kalong tang sisin mo ladangi em ngidang la ban ya ban yang ngidang la ban contribute ya society kata kadi kajing em baro bangikwa Hendrai lada jano bangim yok kendo ke accident ni kala ke burden ya ke society ke baningkong ke syong ke kta kalong yeng ke jongi ti kan ni ke ke bangi haban pyrkhat bhang ke wei ru ngakwa ban ong ba syubu menta lada pi ya chlum seneng kala jai ngaru sisen bangadang pressure block por bangawan pai na penursla ngayo yewe brio hang te halai mer hit and run mo kini ki highway ki bon ha ki cases of hit and run nga request ki pat ba kat kum kaan balapan mi na Supreme Court bapila ban lift ki to gibreo okay ki kat ki good samaritan please help people la da fi ki baki accident halanti singkin what ki kumto what ye lam met kasyon mobile ban post sa Facebook na ban spread the wild like you know pelong viral ya ka the first step kum responsible citizen kalong ba pin phone ya ka 108 lane la da pidon ka kali please help pila ban save life namar bala dadang day iti golden hour haposi kanta
dang la ban yarap yaitu ibreu ban penpoi sya po hospital ban yo ya kejeng yarap telah delay lanang lose ya ka snam jong itu ibreu telah nang kala nang duna kataka jingkermen ba in light im tis ngo bha wat tieng yo piong bahap lek sya kekut ba yo hap ban hajir hakut kam dan kum kata pila ban si one drop because it has happened to me kalang lajang ngaklam syakot hang no hanoru but snow bha ban ra gitu ki ba yo accident hasurong live ki wood ra kitchen hospital kenang bakila ban yo jingerang kata kadi ke request na kaliang gajonga matagasngi na marangas nga lay ibon bahagi breu ki stanat ban sim ya ki video ban post ki te kani kam kamerap hi